yang pedang siang bahai pi baroi ki bapej bat ngap ikan nei ki kubor ke jong blei ngangai scam bo blei udon rengkat bat ngi kat bangi dang sam ya ten ke jong u kamat pedang hakanei ke por hakmi ngawan kum unong to haswa bangin yo snyao ya ten ke jong blei tongin pendam ni kle hakjin duai ai no email blei pa jing ba benang na bentar jing e bat jing don rukat ke jong mei kam tam ba mail ai ni kum ni kenei ke por ke bokodor bat ke kerpang na ke bentar jong ni iwe pw kata kalong ban yo snya bat ban cha skor ya kten ke jong mei ya rap inga ke shikri ke barit bat ke betolot ke jong mei ke bom dan nala day henry ke ba ap khmi i jing pasia umun sen ba khoj u jong mei ke khubor ke long bet ke ba wan ke khet ke jing snake ke jong mei ban map trai bai ki pop ek balat ek jing duna ki jong na bai ki ni ba ro ngapan hak kerteng bethiang tam ke jong mei u jisu amen hakmi ngawan kum unong to kabapila ban shem na ki jing na kitab jing pen pau kan riu la nong de khot khat san ki kenten ki ong kum ne hakmi ngawan kum unong to sup uta ubasharai bat ubarino yalai ki jangkup yo bo unyai ling khoj ha ke jing le ran ke jong u hakmi ngawan kum unong to kum kunuksa unong to uwan hakapor ka bengim shem poi perkhat unong to uwan hakapor ke bajar jar uwan hakapor ke bakenja abriu unong to utip iki yeng kisem ki berus pa ura ro iki tiar kitar ki barem dor iki jankup jansem ki barem dor kumta ka pharsi ke jingban arsen ke jong Jesu Kristo kalong thik kum unong to bangim tip ikapor omdon start bible omdon nong yo ipaw lane omdon nong yetho lupa hato ujisu tip pe na ka gospel Matthias apel saul nong de khot ko lai pun riu henry shapang kata kasngi bat kata ka poro omdan batip lemne ki angel ki beneng henry tang upa jonga hi pe ni kam apostol ive hnyao ulia tho te ki omde ye phi ban tip ye ki ya lene ki ayom ki ba upa ubalabo hakapor jong u hi Pikwa ban tip ki briu jong blei kim don kam ban tip henry ki don kam tang ki jing pen kre ban sharai ban pikir ke la ke jong ke jing em pe biang na ka gospel Matthias le nongu ar pel sau de khot go sau pel ar na mar kata to sharai na ba phim tip ha ka no ma ka sngi bo wan utrai jong pi pe ba ha ka khot sau pel sau na ba kumta Piro to long kibala kaloi na ba ha kapor ba pimut uwan ukon ubriu. Tongin ni sharaya la ka jong ka jing im na ba ngim tip ha ka noma ka sngi ba uwan ukon ubriu. Uta u Jesu Kris kam ta ma ki ne ka sngi ki ba khado ni haban IT ya la ka jong ka jing im she u khnang ba ngim yo ya ka ta ka jing im bom jukun. Bat kum jo ro kum ki nong yo kanti hakata ka hima ka ba ula kular na ka banta kito ki biyay ne hau. Amen.